kerwa junga kanong ba do your best le ai ka ba bhatam ya kaliang jupi and wara ai ka buram ka state but community ba mdei ba pin skut ka jingele jupi tang hang ne ndei pe ru sha ba kham jinga ba kham halor and the pila dep nang ni da pe ka national games pe international games ru but what num shu kut tang hang ni and the kadang ka bun ka potential ka sports dan kam tang ya ka support base ka di bandan mata juki ni kon samla jungi kam tam na po government side wala ra ka biang ni da ka support base ngamar ta tin ki khna jungi kin shine bat kin la ba ngasuk pa tang ni ka wei kentui ki ba yakun nandu men sem ai ba ka sports ka ba pia le pi ka passion ka jong pi ba ka jing e pi ka sports